Ka jingpang Japanese encephalitis ka dei ka jingpang kaba ma ïa u briew lyngba ka jingdait u kaiñ pyrjong uba lah ban shim ruh wat ïa ka jingim briew. Bad kane ka jingpang ka ktah bha ïa ki khynnah naduh 1 snem haduh 15 snem ka rta. Khamtam ha ki jaka nongkyndong kaba bun ki sim khlaw, ki jaka rep kba, ki jaka ba ri sniang. Kane ka jingpang mynta ka la sdang ban ktah ha ki katto katne ki district ha kane ka jylla, ha kaba dang ha kine ki khyndiat bnai haduh lai ngut ki briew na East bad South West Garo Hills ki la duh ei ïa la ka jingim. Ban ïada bad ban teh kam ïa kane ka jingpang, na ka liang ka tnat ka koit ka khiah jong ka East Khasi Hills District ka la thmu ban pynlong ïa ka immunization campaign ha man ki shnong ki thaw jong ki hynñiew tylli ki block kiba don hapoh ka district na ka bynta ba kin leit ai ïa ka vaccination ne injection. Ïa kane ka campaign ka tnat ka koit ka khiah ka la ïathuh ba kan sdang naduh ka 30 tarik mynta u bnai. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Dr. M R Basaiawmoit, in charge IDS program, u la ong ba kane ka jingpang ka sdang ban paw nyngkong da kaba ïong khlieh, ktha khlieh, khiring bad ka ktah ruh ïa ka jabieng bad ka lah ban shim ïa ka jingim ne ka pynlong ïa u ne ka briew kaba shah ktah kin kylla kum ki briew kiba don ha ka jingduna ha ki jingmut jingpyrkhat. Ha kaba ha kawei ka liang la pyntip ruh ba ka jingai injection kam don kano kano ka jingktah ïa ki khun ki kti, hynrei ka long ban ïada ïa kane ka jingpang bad la kyntu ïa ki kmie ki kpa ba kin shah ïa ki khun ba kin wan ai ïa ka injection. Encephalitis lane ka JE ka dei ka jingpang ba wanrah lyngba ka jingdait jong ki pyrjong bad ka daw ka long ba kine ki pyrjong ki wanrah ïa ki khñiang ma ngi khot ki virus. Te ha por ba ki dait ïa ngi, ki dung ïa kine ki virus jong ka JE ha ka met jong ki briew. Te kumta ka sa wan poi kane ka jingpang ha ki briew. Jingshisha kane ka jingpang ka dei ka jingpang ba sah sha ki nongkyndong, sha ki thaiñ ba bun bha kine ki sim khlaw bad ki jaka ba don ki jingrep kba. Ba une u jait pyrjong u sngewtynnat bha ban ïaid kha ha kine ki lyngkha, ha ki jaka ba rep kba, khnang ba kato ka um kaba tuid jai jai ba long pjah ka biang bha na ka bynta ka jingpynroi ïa ki pyrjong. Bad la kha nangto pat u leit dait ïa kine ki sim ba la don marjan hapoh khlaw. Te lyngba kine ki sim hi u ïoh ïa ka jingpang ha ka met jong u, une u pyrjong. Te u da la wan dait ïa u briew pat ha por ba u briew hap leit shabar ban leit treikam sha ki khlaw lane sha lyngkha, u briew sa ïoh ïa kane ka jingpang. Tang ba hapdeng pat ka shu long kumne ba ka jingdait ha ka sien ba nyngkong ïa u briew kam pat lah ban wanrah ïa ka jingpang haduh katta katta. Hynrei lada u leit dait shuwa ïa uwei u sniang ba don hajan ba sah ki briew, ha ka met jong u sniang kane ka khñiang ka lah ban roi da ki spah shah haduh ba ka la biang bha kane ka jingpynroi jong ka virus ha ka met jong u sniang. Te lada ha ka sien ba ar pat u pyrjong da leit dait ïa une u sniang, na ka jingdait jong u la lah hi ban wanrah ïa ka jingpang sha ki briew. Te lada ka dei ka jingpang ba sha ki thaiñ nongkyndong ruh, ngi kyrpad ïa, ngi kwah ban ong ba ïa baroh khoit ki briew kiba sah hapoh ki thaiñ ha ki shnong jong ka East Khasi Hills ba kin shim ïa kane ka lad ban ai injek ban ïada na kane ka jingpang ha ki khynnah ki khyllung jong ki. Because ngi ong ba kine ki khynnah hapoh ki snem, 1 snem bad 15 snem ka rta, kim pat biang ïa ka bor ban ïada na kane ka jingpang. Da la ïoh jingpang ruh kam don shuh na kiwei pat ki lad ban ïada ne ban pynjem. Lait tang na kane jingai jong ka tika lane ka vaccination jong ka JE, phi lah ban ïada na kane jingpang JE.